Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kane ka keruk kubuar kepala wanling ba u Dr. Bas Kemerbo unong aktin jong ka VP hakabo lapus haka akau jong Facebook bat ulah thok kumne kito ke bapan sapriang ya ka video iba isn a hinge kilek khanang bangin penduk tiket ya i nreng ong scam kum unong aktin ka VP bangi shani scam ha iba isn a bat ngi kmilenti ba in job dan buram da ka jingkersan ki pajba kadai ka jingsha ba hakane ka election MDC menta dan arteli kilat banjit VP versus NPP kane kalong namar ka NPP ka kedup lang hakaya ka UDP at SPDP Kongres BJP bat ki independen lada ki pajba kim jit ya ka VP bat ki tap sha wepat long kuma ki tap hi ya ka NPP ki pajba ka umroy constituency ngakentu ya phi ban kersan bet ya ka VP ba iba isn a hinge in yo ya ka jingjob ba don burom ya kini ki kentin lapus da Dr. Bas Kemerbo haka account dunga Facebook